mas berikut yang dua yang kebentar riganti kapau bantu yo jengkot jengkia nak kebentar Esaya Dominic Kasati barke singkai jengi pada kebentar jengkot jengkia jong in Nehemia Zekaria Maulot pada san benai siteng pada mentai dan ha pada kejeng pangejeng sistem apa hospital simjiruai sang mas berikut nomor laispa sepulai Laispa Sopula. Rai hu trai jing rai batamai do rai jam yau kat na kat yai rai hu trai jing rai batamai Ha kekerteng ukpa badukun badumen sim bakuin. Amen. Kajinga ye jung utrai jung yu Jesu Christ. Barga jingi jung blai. Lem barga jinga selog jung men sim bakuin ken down ring card bad pi baro. Ringka bat piru. Kohmen kepada bayin hau Jesu Christ. Hagen men stop ker bangle bana kamal keduan jung utrai banchi men hagen ke mas bakuin daga jingi ka bakrau. Tungna iti ya baro ki jing tumo jungi hakamat u Jesu hagen ke por. Tunga duai kerpang nak bendaki hingga semjongi, kikimi kikpa jongi, kikun kikti jongi, kihinman kipara jongi, kiparlo kipara mana jongi. Kam kerpang tunga naiti abaharo ki bapang ki basitom, kitu ki balapan jing duai nangi. Tunga kenmawi kitu ki badan hapa hospital. Tunga kerpang dia uji suban kethaya ki kena bakin niyo kloi ki jing kor jing kia med barmen sim. Tunga duai nak benda baharo ki bensin ki balaklarno nak hingga semjongi. Tunga dua nak beda barak kemensin ki bomdon mana manoro banduai. Kam kerpang tunga dua nak beda ketu kemensin ki berna hoarding pin koid. Ay bablen map ya ki pop jongki lang bagajing duai jongi kena bakin poi shabreng. Tunga dua nak beda barak ki nong po bakin kelak ka bomod barkin wan pai shaublei. Tunga dua nak beda kitu ki ba imha ka pop kitu ki badi kiat di drug. Ketuburang pinjot ya kejingim ya lade, ay bakin kelak bamot lang bagajing duai jongi. Tungin duai nak benda kitu keberak hay kesengi kah jongi meda kesengi. Tungin duai nak benda kitu keberak bantoy ki exam jongi, kitu keberak nak benda ki interview jongi, kitu keberak jingleit. Tungin ay tiya ki baro hakamat utrai, bar tungin duai nak benda jongi hagan eklemat. Tungin duai nak benda ya lade. Berkerbang dengan IT baru dengan gijing temu jongi hak madu Jesu. Dab daga jing sungusi ka bakarau tu dengan IT ru baru ki pop jongi minda. To en kuslayan ka minda ki pop gilapin sungusi au blai. Bar to gen kerpad ya blai minda ban map yangi. Ban pin kuwi ban side kude ka donor jongi. Kang bagi baru gilaban shiminda hagane ke mas bakuid daga donor ka bakuid.
Midrab daga jing sungu sige bakrau tungan dua ilang nga pla hau belai badan bor barom bad hapi go hamen param bangalale pab shibun daga jing perkhat daga tin badagi kam daga jing lek daga jing lek pelan jonga daga jing lek pelan jonga daga jing lek pelan bakrau jonga namar kata ngakarpad iga maria bakuid kebaya isagat sudim yaki angel bargiri kuid badia pi ko hamen ko param banduwai na kabentan jonga Ublay badan bor baro unis ne yangi but in dalam map yaki pop jongi uni alam yangi shaka jingim bam cukur. Amen. Try kindred go blaze yangi. Try kindred go blaze yangi. To nginya duhai koblai mena ubah kiai baro ki babha ki wan to ai ba mangi ki ba krpad ya me hagajing don kam jongi bada gajing persad men sim jong me ngin perkhat tang ya ka babait bad dagajing pinyai jong me ngin le ya ka tagba ngi perkhat da utrai jong yu ji sukris kon jong me uba imbad sen sharngad bad me hagajing elong kawai jong men sim ba khuit ublai junom la junom. Amen. Kajing pule naka kitab jing tho akan mau baar. Hadin kajing yap uji ho yada kibakra batri kajuda kilawan mat kilangu ladem usim. Bat usim ulas ashkoriki te kilalendad ya kaying utrai ublei ki kepatan menjongki. Bat kilamane yaki ashirim bat kiblei tau. Kumta kajing bitar ka lahiar halor kajuda bat ka Jerusalem namar kane kajing peman jongki lakum taru ulapha ekino thulupa hapdeng jongki banyalam biang yaki shautrai kine kilam ham persya yaki henrei kim patio satya te umun sim ublei ulawan ha usek harya ukhun jong uling do jehau yada bat une ulayang hakmat upajba bat ulaong haki ublei uong kumne balai ken pipen ken ye ki hukum utrai hadu ba phim la shu ban manbha namar plalenda di utrai uru ulenda di pi henrei kilaya selapan ban persya ya u badaka hukum usim kilalen tem ya u daki mau hakak plau jong kaying utrai kumta usim jehosh shem kan mau shu ya kajing lesbun kaba u jehoyada ukpa usekharia ulale ya u bat ula peniap penban ya u kunjung u bat haba unsayap ulaong to utrai unpej bat unsiu keput keliang ha kabakut kata kasnem ki perton jong ki Syria kilahiat ma persya ya u jehosh kilawan hadu juda bat Jerusalem bat kila peniap ya ki bakra batri baro jong ki pajba na pedeng ki pajba bat kila pha ya kamar clear wajong ki baro sya usim ka Damaskus watla ki perton jong ki Syria kilawan tang kendiat ngut utrai ula IT yaki kti jong ki ya ka kenhun spai ka bahe shibun
namarba kila lendet ya utrai, ublei ki kepata menjungki, kumta kila ai ya kajing penstam, kabadai hok ya uje hosh. Haba kila lej na u, hadin ba kila penmesau juri u, kishakri jung u kila ya sela persyai u, nak bentakas nam ju ukun uling do Jehoyada. Bat kila penyap ya u hajing tia jung u. Kumta ulayap bat latep ya u hakanong ba u David. Henry kemsyam latep ya u hakajing tep jung kisim. Kaktin jung utray. Sam Prabu Kendai nomor Nyospa Nyopusang. Nyospa Nyopusang. Ndrai dekat ar hadu ndriu ar Prabu Kendai terter. Jing it to try to know, Jing it but Jing Shisha, Raka Surban Nampena, Jing Rabu try, Jing it Jong make a net to know, Ganning a lot tips cam, Jing Shisha. Scam God keep Ngale jutang badu David Syakri blajit jonga Gan iyu kun jong me Kaket junong Gan writing itu try junong Jing it but jing shisha Raka surban nang pena Jing bau try Ibleng ko try kirwaya ro Ya jing kular jong me Men simbat jutang jong me Angel kiwai na bau eyap nengku try bayaring kat batne Asia bayakon bor batne ku try and writing it you try to know Jing it but jing shisha Raka surban nang pena Jing bau try Jing it ya ukan ne junong Jutang rukan eskem Ket jong ungan nang pen scam Scam kat kibleng Warapen kenyui kun jongu Hukum badan jonga Ngan pensi jom yaki Duding sempat Ngan writing it to try to know Jing it but jing shisha Raka surban nang pengkla Jing bau try And ringan om sim tu naki Jing ijong ayaki Kajutang bat kakular Kanom kelar Ngasmai kaket David kane Junom ken kum kasih Kum nai bayeng sakit Junom hapneng
Karena mana kaktin kepamina kashen turublay. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon ringkad bat phi Rengkabat piru kajing pole naga gospel bakhuir katkum umatheus. kaburam ame kutrai. Ha kata kapor uji su ula ong halaki senran omdon ubala ban syakri arngut ki kenran naba un isi ya ubay barun il ya ubay pat lanai un kit kia ya ubay bar un ibain ya ubay pat pimla ban syakri ya ublay bad ya kaspa nakane kedaw nga ong happy wadiaw syapang ke jingim jongpi daka e pinbam ne daka e pindi lane syapang ke med jongpi daka e pinkup pinsem hato ke jingim kam kam kor ban ya ke jingbam bad kamet ban ya kam kup kasem hapet ya ke sim ke suin beneng kim ya bet lemne ya ot lemne ya lum hakit thiar penban ukpa beneng jongpi ubsa yaki hatopim kam kor mapi ban yaki manonapi batang dakabakuslai ula ban penjlan yala karta tebale pi kuslai syapang ke kup kasem hapet yakit tiulili jongga pentha kumno ki he kisan kim yatrei lemne yathir henrenga ong hapi babat us Solomon halaka khor kakriyam umshim riyam itnat wadkat ubay nakine terada ublay upindriyam ya uplang kapentha ubam minta udon balasai lathangno haka lawading hato unam pindriyam khambha yapi pi kibarit jinget kumda wat diaw dakaba ong daka ai ngin bam ne daka ai ngin di ne daka ai ngin kup ngin sem namar ki gentil ki anap yakine kiye baro bad ukpa beneng jompi utup lepha bapidon kam yakine kiye kumda to wat shuwa yak hima jongo bad yak hok jongo bad baro kiye kin salong ro ki jompi te namar katam wal kuslai nakabenda kalashai naba kalashai kan perkhat hi yelade kamenda kaladon laki jong ki jingkuslai ka gospel jong utrai Kajinyarai ame kukris. ko haman ko parabayin haw Jesus Christ lengbaga gospel medagas ngi gospel jong Matthews kalonga bakhendrio ujisu udang kulari yang ibai pe ujisu udang ong yang ibai pe ibai tangka bai lengbaga gospel medagas ngi war kuslai syapang ke jingim jompi lesengi ya kendu ha ke jingim jongi bon ki breki kuslai syapang ke jingim jongi lesengi barangi kuslai syapang ke jingim jongi don ki breki bom kuslai syapang ke jingim ya lade ngi barangi kuslai ngi don ke jing kuslai syapang ke jingim nakabenta gala syai nakabenta gala shisngi tayo banay banman usnem banman don ki breki kuslai Henry Jisu lang baga gospel udang ong yang ibai ibai par kuslai wat diaw syapang ke jingim jompi dakai ngin bang dakai ngin di kumnong ngin kup kasem syapang ka med kibri ki kuslai ke jingim kibri ki kuslai ujisu udang kular yang ibai lang ba gospel menta wal kuslai namar balai ngidon ubayuk pa udon habneng hatongi kain ya ublay kum ukpa jongi hatongi kain ya ublay kum ukpa jongi ubas sumaryangi
ublay ukpa jungi utup nadong kat kebangi dongam haga jingim jungi ublay utup tingim dongaman kuslai ngim deban kuslai shapanga jingim jungi ublay unse sumar yangi bar kum jurung yesu jisu kumno manobo kuslai kumne shapanga jingim jisu ong namar ki gentil ki anap yakine ki baro ki gentil ki kuslai shapanga jingim jungi ki gentil hi ki kuslai shapang kala shayda ka ngin bam da ka ngin di ki gentil kito ka bomon kito ki bom ngeit ha ublay kito ki bom shania ha ublay ki kuslai shapang la shai ki kuslai shapang ga jingim kito ki bang ngeit ha ublay ki kon jung ublay kito ki ba shania ha ublay kim je kuslai bale namar ki tip ublay usmar yangi ublay un sapait na dang shadong bale ngan kuslai ngam deban kuslai tegim deban long ki buri ki ba kuslai hendangi peit saud habangi peit saudongi yoi lesengi ia kendu leseman gesngi ia kendu ki beri ki kuslai bagi digesngi ingi tip ki exam dang yai dong ki kena mo kena school dang ki exam dang yai bangi tip ki kena school baro ki kuslai but omde tang ki kena school ki togi bato exam ki kuslai ki kimi paro ki kuslai bale namar ki kun jonga ki let to exam bar makiro ki kuslai kam pallat ye ki kena men da manaba kuslai ki kimi pa ki kuslai lada ki kun ki let ban to exam bar kumda terter don bon ki daw balengi kuslai haga jingim jungi kito ki belada tho ya kito ki belada pule bar kito ki belada ki interview jungi bar kito ki badang ap na benda ki kam ki kuslai hatonga nyoniam kam ki kuslai be bar kito ki bompat ya tho ki kuslai hato ngan yonim uburi baba kaburi baba lanengan im marwe lane ngan im kumne marwe but kito ke baron hapna ki jingpang jingsitom ki kuslai hatonga nyo jingkor jingkiam hato bolin thayanga but don ki kimik pa ki kuslai shapang ki kon ki kuslai shapang ki kimik pa but don bun ki daw komun ko para minda ngi kuslai balengi kuslai namar teng ngim juron kato ke jinger ka kharau how blay tagrau jisuong tang kito ki bom ngeit how blay ki gentle ki kuslai shapang ki ne ki baro ngideban khli alo le minda kasngi hatto ngalong ubriyo hatto ngalong kubriyo ko bom ngeit how blay hatto ngelong kiburiyo ki bom shania how blay barabor tengideban long kiburiyo ki ba shania how blay barabor haprengi jingsungu siya bakrao haprengi jingus like bakrao abang iya kandu shibon ki jinge barge jinjar haprengi jingpang jingshitom jungi baro ngideban long kiburiyo ki ba shania how blay ngideban long kiburiyo ki ba ngeit how blay bale namar ngidon uwai ukpa udon habneng ublay ulang upa jungi bar unsa sumar yangi ibai bebe par ngile osgura ka kos jiso kumno ublay usumar ya kisim jonga beneng bar ke mrad jongi ki cloud jonga cloud ublay usumar ya ki baro takat no lei ublay un sumar yangi ki kun jongu ublay ujisu udang hikai udang ong yangi ibai bebe te ngide ban sange ban kuslai ngimde ban kuslai तो राय ये कने की जिंगु स्लाई जोंगी का जिंगसुओ सी जोंगे बार हकमाडु ब्ले बड़गे देबन लो की बुरी के बा आईती यकिने बारो हकमाडु ब्ले बड़गे देबन दुआई बराबर बोन सिन हके जिंगम जोंगी इमजु रा यकिने बारो हकमाडु ब्ले ni bu hapo ga donut ni ri yakine baro hapo buri yakine baro hapo ga donut barngi kuslai takdau ni yakendo ki buru depression minda mo yesu sapang depression mo jingpang depression ibure ki don depression bale ki bun jing kuslai ki prakhat bun jing mon jing prakhat ki prakhat apang la shai ke sngi la shisngi tai banman banai banman usnem banman kilastang ban prakhat nadu minda kilastang ban prakhat te ki bure ki im ha ka depression minda omdai ki to ke bala he omdai ki to ki rangba ki don depression ki khnaro ki samlaro ki don depression minda bon ki don ki bure ki ban hangne ban duai haba ki ngi akran ngi tip ki kidang di damai na ke benda ke depression balai namar bun jing mur jemperkan balai namar ki kuslai palan teng ngirong ilong kumne perkan kuslai gideban aitia kine bar hakmadu jisu ra hikai ngilang ba gospel wat diau shapanga jingim jumpi wat kuslai shapanga jingim jumpi aitti na dong shon hakmadu jisu wat ujisu utip kat kaba piron kam te minda kasngi kom ka para langba ka gospel ujisu udang kular yangi ibai pebe padu blayun sapei na dang shodang ublayun se sumar yangi
te tongen aiti ya bar ke jing kuslai jungi tongen aiti ya bar ke jing ngosi jungi ke jing kuslai jungi ke jing ti jungi ke jing pang jing shitam jungi bar tongen aiti hak madu jisu tongen aiti hak madu ublai but tongen ailade ublai ban tre lang ba jungi tongen ailade ublai ban tre hak jingim jungi ibe ibe gide ban bratno yakataga jing ngosi ke jing kuslai baro hak jar jung ublai minta kasnge Tinggi dia berkular ya Yesus minta. Nado minta kasih kutrai nganam kuslai nganam perkasa nganam kuslai sapanga jingim. Balik namar ngasania hame. Nado minta kasih dia ong ya Yesus nganam kuslai nganam yam sapanga jingim janga. Balik namar ngang ngait skem hame ngasania hame. Dia ong ya Yesus. Ban kumjuru Yesus kumno ban yo ya kine kiai barom. Dia balik kumno Yesus ong kumda to wat shwa ya ka hima jongu bat ya ka hok jongu bat baro kine kiye kin salong ro ki jong phi ni kuslai sapanga jingim jongi sapanga bam kadi sapanga kup kasem barong i kuslai bat uji suang ban yo ya kine kiye baro gede malakum no wat shwa ya ka hima jongu bat ya ka hok jongu bat baro kine kiye baro ki long ro ki jong phi uji suang ye wat shwa ya ka hima jongu im ngi ya ka hima jungu im kum ki khon jungu blai banyo ki ya kine ki baram nishu kuslai endrai ngimju im teng teng haga jingim kum ki khon jungu blai ni im kadbangi mon haga jingim jungi bon sin haga jingim jungi komon ko para ni im kadbangi mon lesa ngimju khongu ye hukum jungu blai ngimju borom ye ki jingi kai junga balang ngimju borom ye ki sakramen ngimju borom ye ka tenu blai haga jingim jungi ngimju eat ya ki bei kumbangi deban eat ngimju pertobot ia ki jingi kai jungu Jisu hak jingim jungi bar ngi im kadbangi mon bar ngi kuslai bet ngi ngosi bet Jisu on wat shu aya ke hima jungu blai but ya ka hok jungu but baro ki baro kin salong ru jongbi kamu ke para bayit how Jisu Christ hagane ke mas bakuit kadbangi rang puson halor kane ka gospel Togen keliya lade hatong alang ubri hatong alang kabariu kabaku slai sapang ke jingim. Ladangilong kibariu kibaku slai. Ladangilong kibariu kiba ting sapang ke jingim. Jongi togen aiti ya kato kabaro ke jing sungusi bar ke jingku slai hakamat do Jisu. Togen ahila hadia Jisu ban tre hapogro jongi bar hak jingim jongi ibe. Bar togen shania hoble. Ngimde balong kibariu ngimde balong kumki gentle. Kito kibam shania kito kibam ngait hoble. Kita kibam ngait kita kibam shania hauble ki im kumne ki hap neng ki jing smosi jing kuslai baro to ngai te kene bar hak madu Jisu bar to ngen kerpad ya u Jisu ban kerku do yang i be bagi baro ngilong ki beriu ki ba shania hauble bar ngi baro ngilong ki beriu ki ba wat ya ki hima jungu bar ya ka hok jungu kamba nginio kat ka ba nginon kam eniaro ya u Jisu Christ Jinam amen ngangit hau belai ukpa badan bor barom belum tahu ko beneng bar kendau bar hau Yesus Kristus kun pamar bei jungum utrai jungim ya bala punna umen sim bakuit ya bala khana kamaria thei sudim ya bala shalba pontius pilatus asanar pena ya u layap latip ya ulahiyar shi bayap agas ngi kebalai ulami parna gi bayam ulakhiu shabaneng usang shukamod belai ukpa badan bor barom Nang tawan bersan ban imbadi ke bayam. Ngait ha umen sim bakuit, ha kebalang katolik bakuit, ha gajing aslogari kuit, ha gajing map ya kipop, ha gajing bipan kadong, bar gajing imbam cukur. Amen. Lai spa prapusa.
To dua ko para baga jingkini ajanga bar jongpi kan long ka bap pediang hun ha ublei ko pa badan bor baro. To try piring jing knyane gikti jong pi nak banta ke jing ro ko burong ka kerteng jong u ke jing mento yengi pada ka palang bakui jong u baro ko wei. To pei to khmei sungo bha ya kan jing shakri jongi ya me ko trai ngi karpat. Bakat ka bangi terwa kan long ke jenai ka bapin sungo bha ya me. Bad ka jing pendroi ya ke jingi jongi. Dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai undon ringkad bat pi. Ringkad bat piru. To kintiwela kidhonut. Ikin tiwi ki shau try. Tong ngu ya utrai ublei jongi. Kai song hok bat kate. Da shisha kalonga ba shong hok bat kabadai. Kadai ti jongi barga jing penim yangi haman la kapor barga jakha. Ban aingu ya me kokonrad kok paba khuir ko blei badan bor bat bam chukut. Nabar kumba mela thau ya ga jing jait bindriyu. Lengba ukun ba I jong me kumda hiru lengba jongu mela pin thamai yaka daga jingid bakrao namar katham kade ka hok baki jin thau jong me baro kin shakriya me baro ki balalait im kin ya roya me bat baro kiri khoi jong me kin kur khoya me da kawai ke donut bat kawai ke men sim bar kumta mangirungi ainam ya me khatba da ke jing kemen ngi pen bana ya me junom Bakul, bakul du try. Bakul du blei kipai. Meng bakul teki dam. Daga murong jome. Rayu sana. Kohamun ka prahagan khlimat sarsin rangar bani ku barkan ke wain to ngai ti barak jing tumo jungi hakmat ujisum to ngai ti barak jing sungosi jungi barka jing ku slai jungi hakmat utrai hakan khlimat barkat bauji sun pen khlai ni ku barka wain kum gamet barka snam jungo tungin ngait bar tungin duai bauji sun un sepediang ya barak jing tumo jungi barka jing sungosi barka jing ku slai jungi bauji sun pen khlai ka donor jungi bad ka jingem jongi da shisha melong ba khoir kutrai kathum mai jonga jing khoid baro namar katang ikrpad yame topin khoid pin kentang ikene jing tarwa jongi da ka ba phaya umin sim jong me kumga umjar halor jongi bakhendup khlalong yangi kamet barkas nam jungutrai jungi u Jesus Christ hagapor bala dino ya u badala kamon ngobha ula pediang ya gajing shashitom ula shim ya ukpu badakaba aingu yame ula kedia ya u badula ai halaki sendran u ong to shim portobam nakane pibaro namar kane kelong kamet jonga yakaba NIT nakabanta jongpi
ha ka jiu ka rukom endalala ia bam ula shim ia ka kuri bada ka ba aingu biang yame ula ai ia ka halaki senran uong to shim barto di na kane pi barong namar kane ke longa kuri jonga snam jonga jonga jutam batmai bad bam chugut ia ka ba en pin me na ka benta jumpi bad na ka benta ki babun na ka benta ka jing map ia ki pop tole ia kane ban kan mau yang ha ka jing maya jong ka jing e Damar katangi ke bapen mentai ke jingya barga jingmi part jongo ngi terwa hame kutrai ya ukpo janga jingim bad ya kuri janga jing penim ngi da aingu aidam namar malen new yangi ki babit ban yang hakmar jongme bad ban shakri yame da kabas nguret ngi kerpat yame bangi ki ba ya benta hakamet barkas namu kris ngi long ki bala penyat terlikabai da umen sim bakhui token mau kutrai ya kabalang jongme kabala priang hasatla ke perthai Barto penjana ya kaga jingit renggar badu liyo kupambak kuit jongi ibilbat marwain ubishab jongi badbaro killing do badkerunium token mamlam ro yakin men ki para shendrang barkin thai ki bala yo tiada ka bakarman ya ga jingmi pat bad ya baro ki bala kladno haga jingis nei jongmai to pdiang ya ki shaga jing shai kakmar jongmai to is ne angi baro ngi krphadia me barngar bar khamariya tei sude bakhuir kakmei jongoblai u Joseph Bakuit Kurim Jongka, ki Apostle Bakuit, u Francis D. Sales Bakuit Badbaro Kirikuit, ki Balapin Sungobhaya me Pateng la Pateng. Gindup long ki babit banya bentalem haga jingim bam chukut, bad bangin yaro, bad pindon boromia me, dau kun jong me u Jesus Christ. Dau lembat u badha u kan long hamai ublay kupa badan bor haga jingalong kabai jungmen sim bakhuit baro ko borom bad ke jingero junom la junom Amen. sarsin to ganai ti baro ke jing tumo jungi baro ke jing kuslai jungi baro ke jing sungusi jungi bartongin duwai ke jing duwai ba jisu lehi kayangi banduwai kok pa jongi bahabeneng kan longa bakhuir ka kerteng jongme kanwan ka hima jongme kan longa mon jongme ha ka khindau kumba habeneng to yang imin tha ka jumbam jongi ka bala ga sngi bartoma yang ye gari khan jongi kumba ngor ge ma ke balai sniu yang to dia la mengi sa ka jing pen shai pen to pelai ngi na ka bas niu to pelai yang ngi kerpar ku trai na ka jing sniu barong Haga jing spoon jong me to ay jing suk jing sign hakis ngi jongi. Krang badaga jing yarap ko jing is nei jong me ngin light parabor na kapop bargin ya jing na ke jing jar baro. Kat bangedang ap kemilin de jing karamen bakhuit badaga jing wan part jong nong penim jongi u Jesus Christ. Namar ke jongme kalong kaima ka jongme bor kaburam ta bajunam la junam. Kotrai Jesus Christ may ubala ong hak ya apostol jong me. Ka jing suk nga i hapi. Kajing suk jonga nga ai hapi wat peit yaki pop jongi henre ge jinget jonga balang jongme bad ha ge jings bon jongme toy ha ge jing suk bad ge jinget le khabai kat kum khamon jongme mame uba im bad basin shar junom la junom Amen. kajing suk utrai kandon barabor reng khat bad phi Rangkat berpiru. to ngan terbeda kajing suk ibai ha ibai pa Kukulang brojong
hak me ukon lang broad jong ublay hak bagat noi ki pop jong prathai sugi toy ki bala khot saga jing khawai jong ukon lang broad am shong ko buman man rom po ki jonga henry son tandak tin program sim jonga kan sakya hi Yame Yoroi Mangi Pindon Purami Hagan Ekaliman Blessing to try Jesus Nagavenda Jimdon Jimerangard Pangi Baby Hagan Ekapon Jesus by King Aids Camp of Lavan Shaha Poker Jongi Baby Hangadur Jokubali Padagadur Jokabine King Aids Kambangala Pediang Ekamed Pargas Nam Jimekutrai Hapoker Jongi Hagan Ekaliman Hagan Eucharis Pokuin Patrajis by Hagan Ekapor Eta melawan hapogar donor jongi ibai ibai igar phaadi me ko jis bani rap yang ibai ibai bangi barang ilong kibri ke bang shania hame barapor ai bangin inam long kum ki gentle kito ke bang shania hame ai bangin nam kuslai shapanga jingim jongi ai bangi barang engage kem oberon shishar gad bangi manlak le mat manlak apon
Ya Rabbi engkau Yesus ban aiti nadang shuna hak mar jume. Kejing sosi jungi, kejing gusnai jungi, kejing ni jungi, kejing pang, kejing shitam jungi, baro kejing ei jungi. Ai bangi long kibru, ai bangi long kibru kiba aiti ya gine bara hak mar jum barabor. Ai bangi nam kuslai shapanga jingim jungi. Ya Rabbi engkau trai. Don lem bangi kutrai. Ya Rabbi engkau bani yop an shai kejing don jum baragat bangi manla kapor, manla kapleman. Ai bangi long kibru kiba ngei skem. Ai bangi long kibru kiba kain amai kubuk pa jungi. Ai bangi barang ilong kibru kiba shania hame barabor. Ya Rabbi engkau Yesus. Kerku doa engkau Yesus. Pin kod pin kiang engkau Yesus. Hagane kuleman. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Tong ini duai. To aye baka kam jing pen kia jong me kutrai. Kan sungos nei ban pelait yakilindi bakin riang jongi. Barkan yalam yangi hakilindi babai. Dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai undon ring card bad phi. Ringkat bat piru. Ublay badan bor bar un kurgu doya phi. Ukpa badu khun badu men sim bakhuit. Amen. Tolej suk badia roya utrai daga jingim jong phi. Isongo yau lei. Nomor arspa prapuwe. Arspa prapuwe. Ram hokpa berkun haman sim berkui kumarlong haba meningkong kuju mentah barabor jenam la jenam amen. Enjora utrai Yesus Kristus jenam la jenam amen.